Heroic try. Heroic try. Mana ke jing takti tu try. Dia ngoi U Blei. Hakarika janmet. Blei ni aban kurku yang hilang baro. Ngai ku Blei pi baro hakar teng ke badan bor ke jong try. Blei ni aban kurku pi lang baro. Blei EGP. At ngarung EGP le ke jing ke jong try men. Ting ni bteng biang mentas hang ke kyrteng ke jong Blei. Teman. Pat mentar ni patla kita badan kut. Indang ya bteng biang. Lasi try. Te. Ini ya pai mentah na Genesis kalenong Deuteronomy kalenong kabasau kedekot kebalai kuwei Deuteronomy kalenong kabasau kedekot kebalai kuwei El Rakum U Blei ba isen A Amen. Kecil ke jong U Blei ke ong kum do. Na ba U try u ba U Blei jong me. U long U Blei u ba isen A ken. O nom e no ye me. Lem ne penjot ye me. Lem ne klet ye ke jutang. Jong kik pa jong me. Yang ke ba ulas mai haki. U Blei jong i. U long U Blei u ba isen A. Amen. Haba U pet yang i na ke jong ke ket. Udap yang ini dah jing isen A lada pidon hak no ke benta. Kum ki priu ngim lalat na kino ki jing syam man. Te U Blei jong i ulong U Blei u badap dah ke jing isen A. Lada pidon hak deng ke jing pang bat ke jing hitom ru. U pet isen A pi. Lada pidon hak deng ke jing kurdo u pet isen A pi. Lada pidon ki kon ki bom snow ko. Ki kon ki bom e U Blei. Lada pidon hak no ke benta. Aku aban ong ye pi ba U Blei jong i ulong U Blei badap da ke jing isen A. Pi kena pule la se pi trot hak ke jing pule ru udap da ke jing isen A badu waru ban ye rap ye pi man. Te ka jing ke jong U Blei ko ong kum no ko ong sok ki ba isen A na ba on isen A ye ki. Te lada pi kwa ba U Blei un isen A pi. Pi ning kong pi hap long kita ki badon ya kata mensim ya kata dot nuot ke jong U Blei ba pi de ban nang ban isen A shwai ki wei ba lada pi la nang ban isen A ki wei U Blei ru un si isen A ye pi man lada pi don ni kata dot nuot ban isen A ki wei de kum no U Blei ula ban isen A ye pi de lada pi kwa ba U Blei un isen A ye pi ha ki benta ki ba bon la se ngam la ban nyong kyrteng ya kita ki jing ya shem ki jong pi Hana pila ban sngu to hala de shimet ya kata ka jing shem ka jong pi lada pi hi pi long kita ki pakloi ban isen A ma uru un long u bala kloi ban isen A pi let's say pi i ki nong pop hindap da kata ka jing isen A ha ba isen A kamot ba pi ong ni nga isen A pala i te ba ilang ngop how drugs la ne lang ngop how kwai la ne lang ngop how kwai ni la ne la ngop ha kino kata ka jingap ro kabala kalapin isen A na marbom la shuban A la long adik ya kata ka kam ka kam ka basniu nganam ong e ta ha ki jingbang ki basniu ne ha ki jinglin ki basniu ha kino ki benta la da pi isen A wat nam shu isen A te tang ba pila isen A da ka mat da ka shiton hanre kita ki ba isen A ki ban le kum no ki ban duwai na ka benta ka jong ya man de ban penlot por man la kasni te kamot U Blei ru ula ban isen A ye pi om dere bong ba pila isen A da ka shin por jong him oni ngi isen A ba hai to ilang ngop hakata kamot kata ka ji isen A kata kasa tang ka ba pila ong hada ka ji isen A ka ba shisha kamot pinle A pintu wai na ka benta ka jong ki man pinta ship kiru wan nong up hado ba kita gi priu kinda ai ye pi ka prayer request bakin tak duwai te nomor ting let's say pinang mot ba laong bala isen A la biang rai air ka ji isen A ka ba shisha ba pinle A man te ha ki no ki benta ki ba pi isen A tu i priu le A ha ka ta benta ara pila ban ya rap da ko bor pila ban ya rap
daga jing duai detik kade ba pinya rap hi te ha no ka benta hilak panya rap daga ba pile ru daga kamaman te re ha ka jing duai te baro hi wala manu ru ni de ban la ba kan duai te la da pilong kumta U Blei un troi ken ban isn ei ya pi ba men ha kini isni i ba i pensha ila ai ga testimony ha ba ilak lat ban duai ya la de han re ha ba ya duai so wei U Blei pa uploi ban jubak no ye i amen te kumta ken pi ploi ban isn ei kwe pi doni ga jing snow kia pi da penat por na mata jong ki te U Blei ru un ai ken ye kata jing kur khu ye pi na ma uru isn ei ye pi kwa ban kur khu ye pi ukwa ban pen biang ini ki jing dan kam ki jong hi baro amen temen tapat ngin ye pet Jehovah ori U Blei ulong ka jing shai jong na amen U Blei ulong ka jing shai jong nga ngin ye pet na ki sam arpun nyau ka dekat ka peningkong long ka jing shai jong nga bat ka jing penim jong nga yan do ngan shep tieng utrai long ka bor ka jing penim jong nga yan do ngan hau en te utrai ulong ka jing shai jong nga jong pi amen te la da U Blei u bolong trai jong i ulong ka jing shai jong i ngin or ngin hap shani bat shaway amen Aku ban ong ni pi bala da U Blei ulong ka jing shai jong pi kabot kedai ba hi smart ban puli ka tien ka jong U Blei bat kata hi kawan ra e ka jing shai man sim happy amen ting na bar bangi dang long tang ki brio ting ni kum ya ha ka jing dom ni kum ya lat na ka ni ka jing shai han re la da U Blei pat u bolong ka jing shai u don ha po jong pi un pen shai ya pi ba o pilale bakla mdei ra kumto bat piyo ban penbet no hi kloi pin om shong sa ha kata ka jing bakla lenti lande ha kata ka jing dom pipi yang kata amen kalong kumta na mapalay bangi nang dei tan ki priyo ting hi bakla lenti han re la da U Blei u balang u jing shai u don ha po jong pi onam syak ma pen chu sa ha ka jing dom han re un pen shai e pi bat la da pi lakum yat bakla lakum yat rumah chani bat chawai habadan mano ki ba pen shai e pi ki ba pen i e pi wat nom yania lam ni wat nom ya pen e han re mi tho ayu ka bible ka ong la da ka bible ka kran chi shai ta pen kloi ban ko ngo wat nom ya sat ma wat nom ya bonia wat nom ya le persya namar bala da ki priu hi ki be le persya ki priu ki bam ngap ye ka jing pen i jong ki paralok ki jong pi la ni ki bahyeng ki bahasam ki jong pi kan poi ka por ba U Blei un i no ya pi bat pun nom pen shai shu amen te yo poi kum ka ta por ba U Blei ru nom tre shun pen shai ya pi no pi long ki ba sat la te kan long ka ba len yar bat ka ba kum dat bniat namar ka ba kot ka de be ka dujok namar balai lahi kai Henry le persya le bom senyau ti wat ai ngi bangin long kita ki bale bom senyau ka cing ka jong U Blei Henry haba don manu pen shai haba pila kum yai ha ka jingdom to tep ba U Blei wan lang ba ki parlok ki jong hiru amen wan lang ba ki bahayeng ki bahasan ki jong pi om dai ba pila puli bible ka jing shai ka la shu wan bet kat manga ka priyo ka ba shong sha jinget man la ka si nang bam ja ka no dala jan me bet bam ja man la ka si taru usutan nang yalam hi sha ka jingdom Henry na marba utrai udon upen shai no ban haba nga shai no nga kan tat no kita ki bar khoi tekan no tami kita le ki bom la ban shong bah ki kita jong trai kamot bangi la long krustan ni la shu shai bet teng ni dunai bakla hang ne hang tai tongin sha kita ki bang wan man pen shai pi namar bon se U Blei chu wan hi dala de pen shai pi hare wan lang ba ki parlok ki jong pi amen namar kata tongin sha ka jing shai ka jong trai bakan ten shai ha pi ba pi ru pi long ka jing shai sha ka ka perthai ka badak da ka jing dom amen temen tang ni pet ilo hainu kamot U Blei jongi lane utrai jongi ini pen sam khandai dekat basan sam khandai dekat basan
jongi. Te lada pi long ki kristan ki bashisha. Pi dei ban kam kenti ba yo U Blei ba ulong U Blei jong pi U Blei jong ha. Utrai jongi sam kendai pu kendai do khat basan. Te lada U Blei ulong U Blei jong pi. Kamot pi long try amen. Ya imei jong pi long try pi nuot be ban pan ni ki jing don kam ki jong pi amen. Te kum ta hi ya pano kano ka jing don kam ka ba pi sngo don kam ha ka jing im ka jong pi la ban pan lai loi na U Blei na mar U Blei ulong U Blei jong ha amen. Te pi la ban pan kano ka jing pan te lada ai pat kubang ala juang barabor wat nam thot na mar kam dei ka ban ta jong pi amen. Han re ya ka pin pan kam long ka bakla kumbang ala ju hi kai ha bakut jong ka jing duai pila ban ong la long ka mon jome to ai la kam long ka mon jome te nai ai te ha ka ka bentang ko ban hi kai ye pi ba ya ka ni ka benta wat nom pan ju bor na mar ka long kum ni ngan batai ye pi dan ki brio ki ba pan ya unu brio la ni dan ka brio ru ka ba pan dan ka brio ka pan ya unu brio ru ba pan ya ka no ka brio te Henry U Blei ai namar balai teng yang wei ka brio laman da ki shi phawat ki shinran teng yang wei u shinran laman da ki shi phawat a phawat ke kan thai u tor u dwai ka tor dwai te ya no nai amen Henry U Blei ai ya u tau ba dei hok te cho u ba U Blei hi u la benta ya u tau ba U Blei la benta ka mut on ai namar don ki brio ki ba shakri U Blei tang la benta ba ya kundu ba tu brio lani tang ban kundu bat ka tu ka brio ti ha la dwai klem yo ka tu ka brio ka lek ban chawai ka yo brio ban chawai thot no U Blei tra ban chakri na bale ba ong pan on sa ai re klem ai te ha ka bai dei bat U brio bat ka brio wat ju pan ju bo na mar U Blei un ai be tang yo ta hi u ba dei na ka ban ta ka jong ti amen hoi U Blei jong ni la ban pan han re U Blei un tet ban ai ka ba ha tam na ka ban ta ka jong ti amen Sementara ini pet el hakavod. Kamot U Blei keburam. Amen. U Blei keburam ini pet na kisam ar hendai ke dekat ke balai. Katien sawa utrai. Ka halor ki U Blei keburam. Uriu pertat. Utrai ken halor ki bapun. U Blei jongi ulong U Blei ka buram. U badan hak tang ma uhi marwe ban yo ye ka jingi ro. Amen. Tinamar kata to ngin ai ka buram ngin ai ka jingi ro sha U Blei haki e parok nginam klet ban ai ka buram sha U Blei. Amen. But teng ki don ki brio bakwa pala ban ai buram shi ki brio ki klet no ban ai buram sha U Blei. Kata kalong ka babakla. Ngin ye kiar na kaban le kom ta ye ki brio ngi ban ai ku burom han re ning ko ngi ban ai shoy U Blei kham shedin kinwan ki brio amen han re ka burom baro aka jinya ro baro kede ban long bet show U Blei utrai jongi ngi pet el emet U Blei ka jing shai U Blei ka jing shisha el emet U Blei ka jing shisha ngi pet sam like way kada khat ka ba san hakani hi ka jo nanya pet hagak ti jong me nga IT la ka mensim me la siu spot ya nga a try me U Blei ka jing shisha kumbang la ju ang ipi para bor ba U Blei jong ni ulong U Blei u ba shisha na mar kata ha ibenta berat nga ju ang ipi wa ju thap sam lai way ka khat ka basan U Blei jongi ulong U Blei jong ka jing shisha ngani tho khana ka wei ka jing tho khana ka baja shisha umle ta ka story lane ka jing tho khana han re ka dei ka baja shisha bat nap dei jong pi la don ki bala tip ru ye ka dei jing tho khana te han re ngani tho na ka tai ki don pat te the ki don ki tai ki armut chipar lo ki don ki tai ki armut chipar lo bat ki that ban let tre ban let ta te na ba ki that man let tre let ta ki kamai pisada ba syukur bat ya kata ki ji ba man ta ki bon ki priu
ki suka mai da ka ba thak da ka ba syukur kam tam kini ki online ne ngarai ki kajing thak kajing syukur lapala te kini aku mo ak yap kan tau parlok jong dau ak yap te lawan ko ke kali te ulale jam wa ba parlok jong ulayap te namar kata ngadan kam pisar pendet ya kenika met yap ka jong te henre ngam tan pisah te uru ula ai ka pisah ula keban ula aku si mata ing layo pisah ing asno keban bah te kum taman na gasni ya ko por ha ka gasni ru lawan kita ikan thai berang ya let ka ko jaka ban let chakri blei bat layu i kita ki priu te la ak piang kumta bat kita ki priu ru kilai ai pisah yu te ha ka gasni layak kendokan ya sandu sing piket bahasa kan bat aneka story kadai ka bashisha bat ayu kaja lawan ma bat uru ulalet banyak ko ya ulu ang bau parlok jonga ulayap bat ngamkan pisau bendak ya kadai media te uru ulai ka pisau bat uru ulalet no bat uni ulang besar ni layo kadai pisau to keno bangin lek kemen henre kesho ulayap shisha tuhan layap shisha ulai din mamare ban beb yang shau ta sandu sing bat habalalet ke ega baja te ulayam ulo ong kumdom ulo ong ba parlok jonga ulayap shisha oh he uladap yap lupan ong parlok jonga uklam pat yap hanre ni shuyap hok bet kumta man lakasni bat menta ulayap le nak mentau dia parlok jonga hanre uklam le uru ulalet no pat tau parlok jong uru ulayap no te nomor kata hi hapan long ki bashisha ki ban krani ji shisha namar bon bhagi brio tang bagi that man let treru ki thap ki ong bang masuk khpo lane bang apang bang long kumta pat bon sin kita ki juan urlong shisha nomor kata to nyin long kita ki bayat be ha ka ji shisha ka ba em ka ba ho oi namar batam na kata baro kalong ka basnyo man pi kena baret hadung ni ki belasan ni te ban kenau ikni kuwe ba ijing thap i baret wat nam thap tang ban ba pin penan furam ki para ki jong pi ki man ki jong pi ki me pa jong pi no wat nam thap ban pen impress ya no wat nam thap wat nam ya compromise ba ka pertai nak ka benta ba pin to ka burang pa jong Blei nama Blei jung de Blei jong ji shisha hai baret ru pi hap ban long kita ki ba kren ya ji shisha man mentai ni pet el gibor U Blei ubadran bor uba penlong ye ki a baro habdeng pat hakendau ni pet isaya kalanong ka ba kendai ka khot ka ba riu kendai riu ya kyrteng jong ba plau nong slau Blei ba krawon ukpa bam jugot usim ka jingsa Blei ba krawon nane Blei ba don bor amen uba penlong ye ki a paro khot te la da uni Blei uba krawon lami Blei uba don bor ulong Blei jong nga jong pi te ngan ong ye pi ba kumpa ula penlong dot ike paro ki badon ha ka ni ka perthai ula ban penlong ike ki bom la ban long te ha ka jingem ka jong pi amen lase don ka ka ba pisngau ka ni te ka long ka ba shisha ban penur long ya kata ha ka jingem ka jong pi hanrei la kata ru U Blei jungi ude udong penlong ki paro khoi U Blei ula ban le kata man ngani thok khana pi ko wei ka jingi thok khana ka ba udon uta unong hikai ubaju aji hikai yaki khna school man la ka si aji hikai bat ka jingi kai ka jo uru u hikai kum ju hi ya baro khoi khlem la chi yang khman te hanrei baro ki sngo tho bhai ka jingi kai jong tong no hikai hanrei don wei khna u bom ju sngo tho habala hikai u bat u ju let
hakmat jong utau nong hikai ban phak hikai biang ban phak bat tai biang ba om shamla sngo tho te uru ulai hikai bat om sngo tho te ulan dom namar balai om sngo tho te wang tu pen I ka ti ka jome uru ula pen I te wang oh me na dom ta kasni nai pule sho lo hayen namar hakak ti ka jome om dan re uta ulai ba tho ba men long utau briu bala ban pule Teu ni ulas ngau si sikat dek bah hakakti ka jong om sham don ta ulan teu ulas shim da kata ri ula ot nang ne bala misnam bat uni uno hikai ulan tap da ka jing snow sen ya uni ukna bat uni wang pet mentara don ulan te ngala wan man puli te pu pat ulas ngau sen wang hoi mentam dan mano bala ban khang ya kata ka jing kwa ka jome nambar kata hadin uta ula pule bat ula long penpan uno hikai ubas start bha ba pau nam bha bat namar kata aku abat ong ye pi ting ting ki perkhat nga ka bam long nga ka ba kum ni nga ka ba kum tai nga u ba kum ni nga u ba kum tai hare nga ong ye pi ba u blei u ba pen long ke para khai u pet ya ka jing kut jing mut jong pi u pet ya ka don jong pi la da pi thrang pi la pen long ke para khai da ka ba pen ai di lot ya la di ha u ta u ba la pen long ke para khai man Tevita ni pet o sai nu amen o blei nong thao jong ni o blei nong thao jong ni pet na ki sam khandai pusan de khat ba han riu dem bat ni dem ngon to ni dem kho siu hakmat u blei hakmat utrai nong thao jong ni amen u blei jong ni u dei u nong thao jong ni ngen kan mau ka ta barabor lada u blei jong ni u long nong thao jong ni kamot nyim dan hok ru em ya ladi amen nyim long trai na mar don u nong thao ya ni habat don u nong thao ya ni te kan ni ka met ka ni ga yin shong ka jong blei Teu blei jongi pi sngo tho ulong ba khoi te wat nam pen japo e kan ka met ka jong pi da ka ba pi bam de jing bang ki ba ja clear pi le ka ka mot pi pen japo e kan ka met ki chong ka jong blei te ka long ka ka ba sniu ba de na mar ka ta ka daw ba bon ki brio ba ki la bam pala ki jing bang ki ba sniu ki sayo pang ki saya shitom na mar ka to ka de ka jing pen shitom la la men ta pi de lesson ta ka ton ko ka yen pa ki dulan Kani lete ka kampalat ya kayong pakidulan ru nama lathaw ka tiblay amen. Kayong pakidulan ka bitanan bahagi don ki shakor hang to bat phi pachulet shim na kakte chulet the hang to kai banjai pi. Ka jing pachi tom dei chu ka ba manumala. Te motor phi ka ni le ka kham kraw ban ya ka kayong pakidulan nama lathaw ka tiblay. Te lada phi chulet ba mi ki khoi ni ki dumai ki kwai ki secret ya ki drugs ki par khoi lani pi penjapo da ka ba yak lim sang bat kum ta tar to mot pi ka jing pechi tom ka ba kat no la da pi pat ma ni ka jing pechi tom te bha ka la no ka ba mot namar balai namar wat up hado ba pin na shi tom don ko ka priu ka ba le shi pon ki kam ki ba ja klia bat kam ju le henre menta ka net kan san ka yo ka jing pang ka kpo ka ada hado ka ne satang ban chu yap no hi Teng ya lepap kalmon u blei ru udang syabet tinggal yu pikat badang sop kat badang sankat bambat pangkat bambat hitam kelana ka bambat pinlak na kita gijimpang blei udang nama wat up hado ba u busan yu napo ye pi wat nam up shuwa ba busan po ye pi ngong ye pi kelana ka bambat namar kata ni de ben kan mau ba kan kan met ke jong ni ka yen shong ke jong blei man te namar ba u blei jongi u de nong thau jongi te la da lesson ta bi perkhat ni ngate u priu ba pop ngate u priu ba jot ba ram ngate ka priu ka bom long ai shu om la shu ban pen thmai nga wat nom ong kum ta namar palai u nom thau u la ban thau thmai phi men la da men ta ka te ka yet la pai la hap manga namar bom dei nong thau ngan le kum nong an chu shim an chu bret no amen han rei la da ngate nong thau nong snai ka te ka yet ya kate ka yet ngala ban san thmai biang ban penlong yet biang amen
gitu ki botol plastik balik ki ya khar gitu ki san thamai biang gitu ki la ban san thamai biang te la ka jingem ka jompi ka jot sakat no kat no ru U Blei ula ban thau thamai ka jingem ka jompi Henry ki priu pat phone si ki priu ki pat ik bhai U Blei hama yo I ki priu ki pop ki ong mai ki tu ti ki lar kam sho namar ka long thek kum balong mangi ya ka no katia ka bangim la so ban shna namar bangim dei nong shna ni la suprat namar baling nim la te ban le ei Henry U Blei namar ulong U Blei nong thau jompi ula on ban thamai pi lada pi la pop sakat no kan no ru but ngaong I pi lada pi don ka jingpang ha ka no ka benta wat nam ong bom dan doktor syo balam bin khia ye nga ala that ban ni da wai ba kum ta kum ni nga te ngam khia syo wan nam ong kum ta U Blei nong thau jong pi ma u don ka boron ban thamai ye pi ban bin khia pa ye pi men ha kan ma yu sung kai jong nga ha bang ala that nga dang ni da wai nga dang thak khem tang ar sin han rei ngala sap ei pisang ngala ong try ngan nam shin da wai shu ngam khang ye pi ban di da wai nga shu ye thu ye la de te ngalong dari pengkiat te mlele ngan let no na na perthai rubiang kita bangam tre shu bani rawai na mangatip mela on pengkiat bangam penggetang hi kita on phnya bat ngala khia namar kata le se phi pang ka khmat jong phi pang ka po jong phi le se don ruki ba pang cancer ba pang kidney namar ba hang ne ngale man pet ruki ba na ko YouTube te kamot le se phi don ha no ka jingpang ki badan hang ni ru phi don ha no ka benta jong ka jingpang U Blei bolong nong thau jong phi la da phi not ban kam kan ti bat la da kum panga ong gi phi ba ka ni ka yeng ka ni ka jong utrai phim long trai shu ma phi la IT ba utrai hi un le ula ban ban thamai phi man han da phi ong bet ba ngam pat lai ki ni ki e barok hai ti ka ta te ngam la ban ai guarantee phi han re la da phi ru phi kloi ban IT la de ban sngo tho ba ka ni ka mat kam de ka jong phi la shu IT ho utrai utrai ula ban thamai phi ha ki bentai ki ba pon ha ka jingem ka job phi namar ka ta wat do jingkerman phi dan ka jingpang ka balong kum no phi don ka pop ka balong kum no U Blei jumi U Blei ba baha u ba kwa ban ben thamai ban ben khia pat ye phi sa shi se na man ini pet pat menta el khai U Blei ba im sam sau ko a de khot ba a Kamen sim jonga kasliang ya U Blei ba im sau ku ar lalo ngan wan bat ngan pau hakmat U Blei amen U Blei jongi U Blei ba im la se kan ni jing kai kan kham khor khin dia te han rei ka sa happy pis ngau dei ba pim piang sa par khat ba da le chien sa par khat bhai kan ni jing kai bat la da pim ngau dei ka sa happy han rei la da pi ye chi sha U Blei un sawan man kran hi man pas yau hi pi nga ngan om pen bor han rei ka kamram junga ba ngan ya tho namar ki ba pon ki la request singa ya kan ni ka benta te U Blei jongi U Blei u ba im amen bat u im ru shadu ki ba bam jukun amen te ni nyepet benta na Lucas kala nong ka ba arusau ka khot ka basan kile sheptin bat ba kile pendam ya lagi khmat cha ka khandau kila ong haki balai pia wat ya uba em ha pada ki baya amen te hang ne kwa ban ong ye pi ba ka jing khawai dap snem ya ki baya kam long ka bateng kat ba kom ka tien ka jong U Blei amen te ka jing khawai dap snem ye ki baya kam long ka ba de yang ye ki kristan ki ba shisha ba ngin le ya kan ne namar ba ki priu ha ba ki klat no anak ne ka perthai kim yap amen hare ki shu yo thia tang sipor
on sekersiu no yaki ha kata kasni kaba U Blei unsuan man kersiu man te ujisu wang kuno wang balai pi wan wat ya uba hapdeng ki bayap te ladang ni mentang ya kawai dak snem yaki bayap kamot ba ngilet banlet wat satu sajaka ba syong kiriu satu sajaka ba shalom jingtep satu sabadan ki bayap dan ki ksut ki kregen kamot te kamlong kabadai nama ujisu uong kumno balai pi wat ya bo hapdeng ki bayap kamot kalong thích kumba pilet wat ya utawa hapdeng ki bayap te kamlong kabadai bat U Blei syam sngop hai ni bangin yele ekata hakasni kabai laklat kat bakatu ka met kadang don hakatu ka yeng kamot pila ban ya khawai nama kala de kasi ka bakut ka met ru kadang don hang to hanrei ondala dak snem kamlong ya pi ba hinlet ban ya khawai dak snem ya kitu ki bayap nama lada hinlet ban ya khawai dak snem kitu ki bayap kalong thik kumba pi invite ya ki mensim jingyap bat don le ki long yin don ki pama ikata hari ki babon kinang yap sinang yap nang yap sinang yap kat baki dang ya kawai dak snem ya ki bayam te ngakwa ban ong ye pi ba mangi ngim jule ya kan ka jing kawai dak snem ye ki bayam te ipa jongi naddo ba ni dang ya kena ila ong ye ni ba ngim dei ban ya kawai dak snem ye ki bayam namar hapo ka balang presbyterian hapo tenring menchua kim jule ya kan de te gitu ki bilang gitu ki ba menchua hado menta kim le te henry gini balang nang mi thamai pala nang mi ki pastor thamai ba kumta ter te menta don ki ba le don ru ki bam le te henry menchua kim jule namar kata ni ru ki slem le ni pa juni bat kalong tek kumbalong ya kalom jing tep jong Moses umnan balak manu ni ru ki mitho ya kalom jing tep jong pa juni man namar bale ipa juni sham sya bat kalong ru ka ba shisha namar bale namala da ya kren ye ka ji shisha ani tho shwai pi ba ni la le kumta te henre ngala let jing seng bat we pastor na ko we kon hon balang jogi charismatic hi te ulo ong yang ngakam le la dangi le ya kan ga jing ya khawai dak snem ki ba ya kamlong ka bakla namar da ka bangi ya khawai dak snem ki ba ya kapan long pen ban yangi bangin yo ban ya lap ya kita ki breu ki bedang te ngaru ngalas ngo te bha kata ka jipong jong tang pastor te la don ken badak snem marjan basa marjan bat ngala khot ingat te ngala le namar bale bala yo e kata ka jing kai nang tang pastor te re dash bidamin U Blei la kun ipau yanga ba kitu ki jing bambar khaidan ki wandor ki so ki ya yo ki pen kan ki so ha kitu ki jing bambar khai katu ka jing khawai dak snem ki ba ya am kapot kitu ki so ki la na ya shat ki la na ya pam hang to te ngal kendet nang ta ba ngalong ani try ma pe nga namar ba ngala yo e katu ka jing hikai nau tu pastor te namar kata ngaru ngala let henry try ula ay ngai kini ka khat bible ka ba Isaiah kalau nong ka ba pra ka ba khat kendai Isaiah dekat kaba Isaiah kalau nang kaba pra ka dekat kaba khat kendai ko ong kum no te haba kini ong ye pi wa ye ki nong kren blei bat ki nong kren bertong ki ba krik krik bat ki ba kren blom blom kam de yo pat lang ban wa yo blei jong ku na ka benta ki ba hatu ki le wa na ki ba ya amen U Blei ong inga hatol ban pen yo bre bo pan ya wat jirap na kita ki ba ya hamla pan ya lap da kanu galenti ki bre te kamlong ka badai bat nadu kata ngam jule shu hoi habadang stang kadon ka jing chakran na ki ba yeng ki ba hasal na marba ni kiar ba magde ba yeng na yeng la jongru bat ki para marjan na ni kumta ter henry suki pasuki habangi bat ba ya ka hukum ka jong Blei ki klak no hipat ni kong te ka don be ka jingale namar bale namar ba don hi ka jingale namar dang dai tang ki brio te ka don be ka jing chakran henry nga namar tang bangan penyo burom ye ki brio nganong kta e ka burom ka jong Blei kumpa meneng ala ong ba ya ka burom ka jong Blei ni nam kni no namar kata ban pensno hai ki brio wat juto e ka burom ka jong Blei namar kata mangi hi hayeng ngim jule dei mesan la jong ne dei hemmen la jong ne ngim let ra hemmen trai la jong ru
Hanrei ngim let da le ru em no bale nama ba kalong persya ika mon jong play pa kada pilahi ban ko ngo ye ka we ka ba pilayo ji hi kai ngan ong ye pi long ki bre ki bala kur khushisha kata ba de ji hisha lada pi kwa palat ban ye khawai nganong ye pi khawai se ka badang em pi kwa ban le hai ki para ki men jong pi ai se ka badang em ani dang em te pan tak shi photing kar teng ka ba e than dala dam snap pan utu ba yap dan tashu ban ye lek men hanalit pa ta karamru hatu ka long ka badai por badang em ka nai ha por badang em la pi la ban le ha pi pen che ki give pi pen che ki jing bam ki e ka ta kan long ka jing kur khui pi kwa ba pala ban le hai mei pa jong pi kwa pala ban le hai ki kur ki ja jong pi ye ki para ki jong pi le ha kar badang em itu ri yo ban le ka ben ha ka ta ka jing le ha ka jong pi ba ka to ka jing le ha ka jong pi ha do ba itu in da le na ka prothai ru ka to ka kar sai sa ka jing em ka jong pi ka wara e ka jing kur khu ngani tho ye pi ha re da yap ki tu ki bre kim tan dan tai e shu la de ba pop ru la le chadu jok la de ba hak ru kim tan hi ra tu jaka ki dan chak wi pa ka jaka bala bu kerpang ye ki man namar kata wat nam le kum ta ki ton ki balet po sen tiu man lo snam teng teng hador pesan snam san ho snam ki dang let po sen tiu han re kum au para junga ni a sen tiu i na hai badang em balet lit ai ki bala yap chulit po sto kham ta mentali ki ram sha ra de ki sen tiu kwat ru hable de ki sen tiu ki ba fresh ki ram de yap pin let ai sen tiu ki tu ki ba yap ki tu ki yo sha wan rai ki badang em de la yo jing kur khu e amen namar kata ngin nam yalle kita ki eke barok khat namar kam da jimat namar U Blei chongi ulong kalanti u Jisu amen ngite para u Jisu ulong kalanti te lada hakas ni yap jo Jisu ni sha jingit balai pada yap ki bahayeng ki bahasam ki kor ki ja balai pada ya khawai ka jingmon yu kata baya chabar ka tina ha pada yap u Jisu ha ka Good Friday nim juang ale yon mamjano hayeng jongi namar ba dai kasni ya u Jisu hanrai ki ba pon na pedeng jongi ngi sha jinget nga na ju sha jinget haba dai ka Good Friday menta usnem te ho oi hanrai ki pon ki bala lette nga sha jinget ben te la dai u Jisu jongi ni shu kan mau kum to ngi mi let bos ntiu lam ne ngi ya khawai te ba lekin ngi ya khawai pat haba ki yap ki te ki bahai ki bahasam ki jongi long pen ban kum balak kemen parat bai la yap namar kata ini khawai no utu banyak yo hi re ban dia bentalang ya kata ka jing ye kemen ka jopi te hanre yo benta kita ki bidang em hanre kita ki bidang em ru ki le kuno ki yo benta ba kikso ngada yo ihi da ka kemar la jong ba kita kikso kita ba ki bon hanga namar ha ka jing long be kumbang ong ye pi bala na pi it pala U Blei pi de yo makna ki jing kai ba klar wa sibet ben me U Blei ngon pen pawi pi ba wan pen pawi ngapa na do kata ngam julet sendon shu hi man te hanre kasak pat happy lada pin le ne hanre yang outra ura wan hi ban pen pau pat ngam ju khan ye no ruma de kumi no pa ne manu ngam te hala ki long hi shabar ka ting ka jong Blei ngan nom ko mu namal kata Blei usnga pan fresh ko ye ka jing duai jong kita ki ba kloi ban kham burom yo Blei ban ye no man te tang ni pet Elohim Ezar U Blei nong yarap jonga amen ini pet sam kalanong kabasan kesau kedekot kabasau hakmi U Blei ulong nong yarap jonga utrai ulong uba Christian ya kamansin jonga U Blei jongi ulong U Blei nong yarap jonga ka kyrteng ka jong kalong U Blei nong yarap jonga haba wan kibriu ki basniu haba sha sho ye nu ni shong rap ni shong nem ta kamot U Blei jongi ulong nong yarap jongi te sam san pu sao perfat ka basau te la da U Blei nong yarap ulong U Blei jong pi kan mau man hagi ni si man ta la don yi te yo ka tu kan news bu tu khna u badang khat wei snam ba la ra ki tu ki briu lai ngot han re u lat dem kan mau mero pe ka tu kan news man ha ka ni tu khna badang khat wei snam bale pitet namar banganget ki mi ki pa ju ki di beduai la ne ma u duai namar kata U Blei u yarap namar u khna u badang khat wei snam
la syabat haki beriu ran bat lain wet kam de ke kam ke basuk ban lai hakapor balayat ke kali halu uyo ban kurai gitu bat uyo ban play ke jingkang bat ulai amen namar kata U Blei jungi long bet unoya rap ye pi hakat no kam no kapor ka pi don jing e let's say kita ba wa de ke jingem ke jong pi te hanre la da U Blei long U Blei no ya rap jong pi unia rap ye pi hakat no kan no por ba pi don ha de ke jing e amen Elohim makase lanu lane pilaban ong lanu makase Elohim lanu makase lane Elohim makase lanu ngini pen U Blei ulong kajakare jonga sam nreu ku ar pra toshania hau hagi por baro pi ki pat ba tu the no yala ka do no hakmat jongu U Blei ulong kajakare jongi sela U Blei ulong kajakare jongi ngam ju septing re yanu rungam septing ano balai ngadon ngari how try bon sin haba ngadang tia wan kunyu juma ba he amno kanuru ngam ju kinwen ngai I para junga la let's this patrese ti pala rai ko na pat this stress la ya mi to re ngam ba try ngadon hakiki ki jome ngam septing nama balai ngari how try nama kata ko ban ong pi ba lada U Blei jong pi ulong kajakare jong pi ti yanong in shep ting amen kamat wan kan nem sniu ko wan ke ek mani wan ki news ki belong kumno pon ki o long ta kat ma ta o kan sa na ka ba masalong ta ngam ju prakhat I ke ek prakhat hari tang ko nga prakhat bangan la ban ai ko por su trai ka ta ken ka banga prakhat ba hanu mentang asno ko banga asno dap ram yu prai bangadang duna ban syakriu praya katang perkat henre syapang kita gi berkhat ngam ju perkat nama lada utrai ulong ka jakari jongi nyim tan kaman ku slide nama parok dan hakiki ki jongu halam ka jingtip ka jongu kanam jaire ke ru amen namar kata ai ba U Blei ulong ka jakari jongpi pat pin om septing ya ka ke jing sniu ka bana ha ka perthai amen ngini pet menta Eli Malaki U Blei usim jonga sa benri kupra dekat arkusau dekat arkusau kila yo I ya ki jinglet jome au Blei ya ki jinglet U Blei jonga ken usim jonga syaka jaka kentang U Blei jongi ude usim jongi amen lada U Blei jongi ulong usim jongi sya I u bun sin syar ye pi amen lada pim sya bun sin syar kamut dei usim jongi ba lada dei usim jongi tikum no pin yo mat kata ya kata ka jingsuk jong kata kapa U Blei kwa ban ai ni namar usim ule ayu usim usin syar namar kata sya ba utrai un sin syar ka jingem ka jongi ya ka wei pa ka wei ka khat met ka jongi ai ba U Blei un sin syar na ki kmat na ki skor na ki jat na ki ti na ki jingbot ki jing perkat barok khat sya ba U Blei un sin syar dan ye ka bor hanor la de la da phem sya ba un sin syar ka ba mot U Blei jongi dei usim jongi la da dei usim jongi kum no pin yo e ka jingsuk namar U Blei jongi dei usim jonga jingsuk amen hikwa e jingsuk U Blei jongi ka kyrteng jo ulong usim te ai bangin sya wan sin syar ho amen bat nakani hi ka jo ka page kaneka lenong ka ban riu kupra ka dekhot ka basau da ka tin Hebrew ki ong ya hanre da ka tin kasi ka ong puja kamot U Blei ubayat hakilo lane ubasyong hakilo ngini peturwai ha U Blei utrai ki jingero ha ka kyrteng jo u to pon ye kalantiba hakmat utau basyong pulai lengbai ga riklau hangni ko ong riklau han re hin da pet da ka King James version pin lap ba ong kumno ong hakilo
ulang ujak batorisa hakmat jong amen U Blei jongi ulang uba pala udan ni kita pot ke pala hagi por ki bangi dang dei ki riu perthai ni jia pet ki film gitu bah ko chu acting ha bangi pe nga kata tala beka yo kita hagi por ki bala let no bangi dang dei kita ki riu perthai te hamre U Blei jongi pat ulang by supernatural amen te namar kata lara pinsyakri yo ni U Blei kamut ba on pendak ya ke ke ba ulo ong ba ya kata ka kamba kaba ong pat le te mangingin le utra jongi ula yat halor ko duriau utra jongi da ka kyrteng ka jong ula penka e ko duriau lang ba Moses utra jongi u ya kilo on sawan roha kilo on man shawe ni amen hanrei hagi briute kala debe ka magic hagi briute la debe bashu ak hanrei U Blei jongi te ulang bet ubashisha te lada uni U Blei ulang U Blei jong pi te ngada kwa namar bahadu mentang empat yo i kata ka kamba ka bau jisu empat le baladon bale manu bat nga upkerman ka kwa ya la diru bat ontang ya la de piru ngam kwa mano ban pau hakani ka perthai ya katate ka ba empat cinca manu namar ngaju lapha ba ka bible ba om shem don shu manu ban sange tasni om shem don shu ku Salman om shem don shu ku Moses om shem don shu kumta amen te ngakwa ba hakani ka generation ka jongi ka ba mentang ba U Blei un pendap ya ka ke bala thon sa pendap namar hisen bala thon un pendap uang bon sele ka kamba ka ba empat jule ba empat dan mentang manu namar kata U Blei jungi u le si bon ki bat ngara kwa bon le ha ka jim ka jonga ka jim ka jopi namar kata to ngini IT mat bat man si me la ka jong ka jim how try man amen to Blei un yo ban kurku ya ka chin ka bala yo ban ICP te gendang ya beteng namar kidang bon ki kyrteng ki jong Blei te gendang ya beteng to ngini ai ngo te ka jong fra try be chunga wan man ai ngu ne na mam long le ba ha ko pa be chunga al ko puram shime ko pa be chunga nam ta ken ko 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 ro ko jome ka ba man ai ha preng chungi ken ko pa be chunga ko khu no ai ni ko ti ki jome ken ko pa be chunga kin long ki ba ko khu no da ka jen ka ba khoi ka jome kin long ki ba la ro ban tre kam ken ko pa be chunga ka jen ka ba khoi ka jome ka ba ai shiki ken ko pa be chunga shimti ki atrai ka panan kami ki na ka ba kyrteng ka ba khoi ka jome ken ko pa be chunga bore ki ba kin lang la ban ya Shapram man shakri ya making ko pa bi age nga kin but scam up right right ek ba mela ai haki ken ko pa bi age nga pa ga jin ko ko jo me na ga ga jaka ken ko pa bi age nga yo do me ko puram par ko pa na kyrteng ko badan ko tam ko jo me jisu banana zra hallelujah amen amen tani ro it right ya ro it right ya ro it right ya ro it right 19 belam praise badan kam ni duai 8